Dagajing ipo ipeng lapan kut noi ke first international maplang constituency football tournament arhacar arpoar balapan long dakamau kriat sansnong United Sports and Cultural Club kabalapan long Madan marbañiang Umseiñ. Hagani kesengi lawan ban penha perdai kini ke football tournament da iba Danison kurba ibalong ukongsan hagani kesengi ibalong ru kyrtong ban sami khma nakamau plang constituency ha usnem arhajar arpaulai jaga yeng dolbar thau an gejilla laya don lang ru iba Kennedy kharim kyrtong na ke NPP rangba snong kamau kria east rangba snong mau kria west rangba snong kamar banyang Umseiñ bat kiwe kiriu rangba hagane kesengi gejingi lek kai kalong ka ba itanat ha hagaba baro arteli gitim kilaya lek kai bha bat hakabakut kapor Umseiñ ladon manu bala banthep ikakul bat gejingi lek kai kalapono shakjingi shoot penalty bat hakabakadu kamar bisu mausmai sports club kalala ban penlim sendon ya ke umkse tersat sports club dasau lalai kul Jingilang ni kapur ke pemerintah jong ke final football tournament jong kemakria Sansnong Cultural and Sport Organization kabolong ke first tournament ke jong ki nismo banpen pau ke jing snongu sikat de ya ke ka organization kabolong ban pelong ke pakum ke ka tournament ke job hadu ke kapur pemerintah ngi ingla poi sika sngi ke job ai kuble ya kani ka snong hagni ka jaka hapo marbañiang Umseiñ ki balai ya ka ni ka Madan ni kini ka organization ka jongki banla ban pelong kini ka tournament hadu kani ka sngi por pemerintah iba kani di si kheriam ibalong parlok jonga ki romba snong baru ki bedan hagni ka por ki bawan bani Sakhi Lang kini ka tournament hagni ka janmit ka pemerintah naso banai khuble pi baro kini ka por nismo banai khuble ru kumjo khamtam yakni ke arteli ki teams ki bala pois chagani ka benta ka khadu e ha ka kini yo penyila kai yakni jila kai final ka bamut kene ka marbisu mausmai ba ka tersat umse ni scam ka wei ni ki team kinsalong kala do ha ka janmir ba ai ben ka jila kai ka jam piru kalong ka jila kai ka bajob ka balai da kini kido ki jimbom sto jimbot hapo Madan khnang ba ka team spirit ka jam piru pen pau nang ni na Madan berhapo ki jaka ki bapi pidan kubesibo Badai ru Presiden jongkani ka Sansnong Sport and Cultural Association ng makla pagkateng jongka kadai ka wei ka association ki ba kidang ya sedang thamai wat pat sisnem ru 4 kenjo akarta ka jongka kadai kat ni glala banle ai kublai ki ban salute iki bakin nang kieu nakapor sekapor hak baidai ban kentiu ya ka sport and youth affairs jong gani ka than ka jungi nai ko blei ba deni kurba ibadai ukongsan jong gani ka program ha gani ka no phai singi singkat bat ki prolog ka jungi kirang ba snong khamtam jong ka marbañiang Umseiñ ibadai utrai jong gani ka snong bat jong gani ka jaka bat ke executive committee jong ka torbar snong marbañiang Umseiñ ya kirang ba snong mau kriya west nang ka kibon ju kirang ba snong sekretari snong am la banyo kuteng ni kibon oi mau kriya kibalai simenta ha ni tournament bat ika arteli ki team kibala poi shakman te nam dun kam bun kten marbaro ekwa am pek ilekai ya kijing lekai ndai ya kijing kren na sukit bok kerwang ya ka association makan nang kiu ban kan kiu ya ka sports và youth affairs jong ni ka thang ki jongi ki reurang ba ki bi
Good.